Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kawai kanong tray IT kadai kabalatip kerteng kum kapi Radha Gayatri kaba arpunyaw snam Kakarta kaba na Delhi kalaklat no ha kawai kaying basa kabadon ha Uttarakhand Mussoorie kadai kalong kami kadai kabatray bat kawai ka IT firm ha Gurugram bat kabasa ha Delhi ha Kitwai Nagar East ki khubor ki thu bagate kalong kami kaletkai ringkat ba Kurim jongka u Somya Shri Charan Ubatreiru ha katanat IT Hinrei ubadon ha Pune ki pulet ki thu ba ka Gayatri bat ukurim jongka kilapoi ha Kiana homestay kabadon ha Tipri Dhar ha kamit jongka khat Southrik ubnai jilio hadin bakilalet na Delhi Shah Rishikesh Hashwa kate kasngi kat kum ka jing thu jong ukurim jongka laong ba kilarung shapo kawai kamra kabakarteng kablis Hagapor kumba khatway shiteng min step. Kategi arngut kila shok kau yang hagapor min meet bat kila let Thiah no hagapor lai shiteng min step. Onda ute ukurim ulakhe min step ulalap ya kurim jong u bakala lingkut kala Thiah linktar hamadan bat kasnam katut naga khmut jongka bat ong bakam jubab shu. Ki pulit ka Mussoorie kila yo jingtip haka step jong ka sining kong shapang katika jingja marmar kila poi sha katika jaka ringkat bat ka kali kit nongpang 108 shu lai thu baya ka Pynïap lapha sha Coronation Hospital Hadarudin na kabenta banle ya ka postmortem ki pulit kila karpat ba ya ka jing tokit ya ka Pynïap dei banle de ka kanhun ki doktor bat ban ring dur ha ka kamera